ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka we ka yeng hakashnong terso nong khlem ka badan hari boy district kala de pay but in khong kha na ka jingbam snyam jong ki thelit ding ha ka ba baro ki jing don jing em kala de pay lon bat don bok ha ka ni jingja om shim la don satya manu manuru ki ba men saw bat kanu jingja ka ba snosi Uskatrish nong ba Matthias Mujai ule thu ba ka ni ka yeng kala kem ding ha ka por ka ba shibaje ai no phai sngi kat ba ka tra yeng ka kong Veronica Stan kabasa tangbat we khun kidang lech shabaya brieu hakashnong ummat ule thu ru ba hakani ka por na kalyang ki para marjan kila persyang ban perlip ya kading ka bakalang bha henrei kim la le eshu na ba ki thele ding barham kila porstat hadu kata bat bam do ya ka yeng barok away kat hadu ba ki jing don jing em bat ki tiar kitar barok kila ingkhong bat kala de pelot na kalyang ki bor sensar snong kila kerpat ki bor badai pen nadu ublok development officer ki nong mi khmat pajba ki kenhon sang phalang ba ken phai khmat lem shakni ka long yeng ban penyo ikila jingrap hakum kani ka por ba la da ki post nem indon shu ya unuksa badai upa joging kumtain kerpat sepi kiseng balang anta baru khoi kibreu ke badan ke musim ba don jingso sue na mata jong kilongying kilong sem kimarjan kimarpa kibai imlang salang apinyarap lem matneri jingrap isne angne hapo snong jongi mi ban pau ko yung susi ko bakraw na ka banta ba ka don ke jing tu yin angne hapo jong ka yin gitu ni ikur kicai gitu ni bat ka bakam susi su kolong ba namar po ni kaying hapo ko jing tu ni kaying am syam na don mano ru ko ni kaying bat kat ba dang lek ya bril don baja ay sem chate sipo asno mat ba da ka porsi beje ngi kum kaying se ka porsi beje la phone ni sipo mat bat ngimla subani be namar na hamte ka don ka jingja ka basusi bat kane ka jingja ka wan jia ka ni kaying ka sem ni bat kumta na lang dingiru baying kumbana ka lang ka snong sekretari snong antag na paya ka snong kerpat segi bor ba dp kam tam kinong mikmat kumu MLA nang ta MDC nang ta show block development officer bat segi bor district of Niai bat sabaro gitu kisang bahalang ibadon kemusim aki bon gibenta kisang jia bakum kana UI bagi kisang bahalang ibor district MLA MDC sekner ila jong kiti para na por galang jungiro kerpat kundi kesem ba kerpat jur bag badai pa ikane ka ba kamet kisong katao bat kamtam beli nang nikmat makin subha ban pelem na bata ko ni ying bala kum no jingdu ako ni ying galong la kum no kot sa steng na ko arlap temunta kerpat sekipor ni bor ni pe bakin subha menyerap lem na benta jungi kibalamat kum kana jingja basusi ya kana ka jingkerpat sa barok turan musim menyerap lem ya ka snong ka thau ni barok kuwi kamtam hune ya so snong jo terso bejan kamtam apo jong ka dumpe jong kuwi serdar ya hapasan snong mat kita arun kerpat ba turan musim bakin sobha bayano lem ya kti ka jang ti mon juki ha kana jingja basusi